ai ko blay pi baro hana kerteng ba thiang tam ke jong try ba nong penem jong Jesus Christ ke jing puson hagri ke por aswa bangini ya chaprang ya gari sni kalong sepang weu breu babur singem kan ma baru mangakot yo itai unong git ubadan ya kadur uparlok basisha jong Jesus hatong ilong ki parlok ki bakumno jong Jesus ladau Jesus long ulok basisha jong ngi ilong ki lok ki bakumno ladau Jesus umju eno yengi hakipur barok la bahalas niyo ngi ilong ki lok ki bakumno hatong e nem yo kajupap kalong ngin slow to hadian gajing pusan naga Bible kabang lasim naga kitab baar jong Samuel kalanong ga bakat sang ga rekod ga baar kwe ga badoni kirtien ga ong pum ni kat ba em utrai bat kat ba em usim kan rat jonga lah ga ba yap ni ha ga ba em hang tahi ken usyakri jong ni udon ru kini kini ki kirtien jong weu breu ubang ngim da kan mau ngim da pelet jingmun henry udon ga benta ga bakrau ban hikai yang ni baru tahu long itai unong git Setiap orang sultan ang yong the itai the gitait ikan mau David haba ukon jong u Absalom utumu banire persya ya lau pa bat ba ulamut ban wansha Jerusalem ban penyap ban kene no ika ket sim David u balong pa jong u David ulami no na Jerusalem umi no na yeng sim namar usno tho baga jingma bat ka jingle kan jia lada u yai sabet ha Jerusalem ulah pet nok na Jerusalem balik duri shiki cloud shiki betap ulum olip udabet udon happening ke jingge but si bon ki parok udabet kala e no ayo u happening ke jingge but what ki lok ki bahajan jong uru kila lendem no Henry udon weu parok jong udabet ubadang shu wan ban penyas nok baru udabet sisngi shwa kane ke jingge ka ba udabet umma ubah haba ula don yang galat ban jin laban but yau David ni ban thai biang syaka snong git pen ban ula jin ban but yau David ha jing ban ya ga ba ul letno syaka snong ne ban but yau Absalom ubah don ha galenti kum ba un job sisngi shwa ba David un mi ban pet re na Jerusalem uitai unong git udang sulak poi haying sim Hagasing ka babot le si udang sudah penbet jika laki tum hitam ya laki tiar gi jong halaka kamera udang mut ban syong ban rest ban relax Henry uyo i lau kenrat jong ba udan apa deng ka jing uyo i ba kenrat jong haban mi no ban re no Absalom ula shimbiang sa sisien iki tiar gitar ban lumbiang sa sisien ban kre ban mi lang no ba lau kenrat jong David abo yo i kani ong itai na susum yami medang suwan poi menen medang tat medang jeram mewan but yang ada ka bakhmi lenti ba menyo ya ka basuk Henry kamlong kunta na ha banya ya ka lenti ka ba bat ka bajenja kamlong ka basuk yami ban but yang na namar kata itai lek phaino slashnong ba laki jong ki para Henry itai namar ba ula rai ban but yau David ula ban pai ktien ban ong kat ba emu trai kat ba emu sim kan rat jong Allah ga ba yap ni ga ba im hang tahiken usyakri jong me undon ru ban ba David ula yo snow ye kini ula kmen ba ula sya yau itai ban but yo la ga ngi ki ba ye ban pulai Bible ngi kan mau ya ga we lu ka kan thai nong we ga nong mawap ka ba ngi tip ye ka kum karut ka bala kren ni jo ki kan tien kum kren uni itai ka ong kum ni kong wat kerpat yang aban klak nok na pi yang aban pai nok na aban but ya pa na ba syaka ba panlet ma pa hang taru ngan let ha ba syong ma pa ngaru ngan syong ki breu jong pa kenong ki breu jong a ublei jong pa unong ublei jong a ha ba panyap ma pa hang tahiru ngan ya ka reflection na gani ka jingjia ga tien ka jong ublei warangi puli ba in syam ba David ulalong lepa keserngeu utrai Jisu nadu ke Old Testament. Namar lakentat ya dalam ki jong ki breu lawat daw ya ban penyak bat kum ter kei ga bangamut ban ong balada David ulong kenrat jong itai Jisu ulong kenrat jongi
lada u itai pai dien ban but yo David ha ke jing ngiru ngim dai ban pai dien na ka ban but yo Jisu ke jing compare ka lenti ka ba kumno Jisu ya compare la ya lam yang ni shalom Calvary compare la rangi dai ban ba ela ka ding na compare la rangi dai ban ya ga tham ka seng yo ke jing ya henra ya ka ni ka we ngi tip ha ba ula job ba ulang unong job sigi bom jukut ubang itip ya mo kumus kis utrai ki try ini doai atrai nga ai ngu yami namar bakani ka tin ke jong mi ka don hangi ban hikai len ba uni usyakri jong David ubelayai ne haduk ka bakut ka jingya len ti ke jong mo para bangi pule syapang jong utrai irap bakani ka jing pusan ke jong i hakaban ring dur na yalade kan long ka jing mut ka bas kham hangiru bahabangi long kita kin nong but ki jong mi Jisu kan wat ngin but yami lah ka jing slow bahala ka jing slow si lah ka jing baro ngin yai ne tat hadu ka bakut ya rapat ai bor mi kenang bangin long ki nong jong slow ya ka bangu namarum Jisu ngidwai amen.